ngakan mau hagi por ki ba kamen shua mo ki dan ki parlok ki jonga ki kembala dan ba mention mene ba ong ba ki dan ki ba ken mo ki ken ba ka KSU ke ba sniu ki dan ki ba ong ba ka KSU ke ba ba kampun sin hi ha ba nga ya chirum sheneng ba nga literally shakai ba nga pet ye ki articles ki a kamtam ha ki social media ngai iba bun hi ba kunto henry pa there kiba duna kide kiba ai ke junior ro nga rung ha kali ka seng na mabanga tip maka seng ke SU kade ka seng dala de kade ka seng ka babha ma akwa kanwa ya ka jingkla ke ha ka jingmot jimber kha jing ki breu na mababon hai ki masinong ke SU ma kiting masinong ke SU ki mudder ba kade ka ki bawon ra ka jingkul ma ke imna ka salam nga kwa ke ban wan ra ka jingkla ha ka jingmot jimber kha jing ki breu ha ka jingmot jimber kha jing ki para jat ben reu ki jongi khamtam ba kintep ba ka seng ke SU hi kade ka seng ka ba tri ma borba na ka banta ka jing ba ka jing yat jong ka jat ben reu hi ka jongi ba nga sngo ba ka ne ka sni da shisha kade ka sni ka bala kurku shisha ka sni ka ba madap shisha da ka jing men haddo kata na marba ka jing ko sni jonga ka la urlong menta ka sni ka jing ko sni jonga ka la urlong te I shongkonori ba penyat I menemo I ai ka tag mo ka panong lat nga sngo ba